Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilonggi khubor bam takasni. Kajing ekran halor kajing wanrung kerthep jengki briu ki banabar kadai kawai na kimat kabakum ki khun samla idri ki jupin kan mau na kapor basya ka sorkar pedeng ning ba ka sorkar jela bakan pen urlong no ya kajing dawa ban pelong ano ya ka inner line permit hapo ka jela Meghalaya. Bar ka jingwan khayi jong ki briu ki banabar khamdon ni ki kot kisla ki babyang ki bawat ki bor jong ka district council ki mi na kapor ban patha e ki bar jilla ban pen biang e ki kot kisla haba ki wan ban zdang khayi hapo ka jilla Meghalaya. Sangut ki bar jilla ki blakre ban wandi jingdi da ka ba pelong dukan harud ka surok ba National Highway 6 haki artli ki jaka kawe ha ka shnong Saiden bat kawe pat hashang bangla kishnong ki bahap Ribhoi district. Ha kabagi dang shusdang dang ha kini ki shisngi bat arsngi mars nyo i kate ka jingtmu jong ki bar jilla ki batmu ban wansdang ye ka kam khayi pateng khlem ki kot kisla bat khlem ka jingyo jingbin ki dokhot jong ka seng KSU ki ba kanthop yo usamla John Lingdo ubade u president ka seng na nongpo circle nangta usamla ya bahalang nongrum ubade u president kaseng na nongpo town ha kajingya don lang jong sports secretary kaseng na North Khasi Hills district unit usamla Johnny nongrum kilalet ban be kran ya kitegi barjala dak ba phalum ya kitegi tiar baki wandi bat phalet phai na ka jaka baki wan amda sige na kaliang KSU na po circle nila ya ban be ya kitegi harud dkhar ki ba wan le business social sha put usam jong kisini lem de biang ikot kisla bat kilawan nadu UP pada kalian dingi kaseng ila abe santasi ila mahamru iki ba bimbek si bunuan santasi ba klem biang chwa ya ikut isla ba untuk shawan kiluan sene kidem biang ikut isla ki trading lesson ba ki lebar lesson ya kalian si ba ki so ba no dan UP ki kiladot mengalek business chat sene tahu kalian KSU ila be san takasi ada kalian sengro ki paham ya gitu ki bro ki ben wan ada napot ki onde business yang sana sha kari khasi jungi dalam na pembiang ikut islam ila paham tenge ki ben ngilap sai sen be